Hatu dangla mo ban map ya ka samla ka baset kala ya nga. Kule pulok ngare samla kersan skam ting na ka pira channel henyo no san kan raisan la layar san le si pila ban bu ya ka jingkili la da pi dan kam ya ka no ka jingi kam tam ka jingi samla jepi nga persang ban jawab ya we perlau uba keli ya da ka ba pitek singa WhatsApp ma. Following on Instagram na Facebook ma apira channel to. Matang ini keren lo ka pang ba ni dangla na ban map ya kan tai ka baset kala ini. Beling ni la ban map. Peter gi apostol gi keliu jusu hadok kan sen la ban ma be nu beri ubala percaya ngi wang ba nyau pho nyau sien kata kemot bom cukut ngim la ban ong ba ngim la ban ngim dei ban sa not ya noi no ngi dei ban map na ka por pi dan ki ber pang kreu hadok kata ngi pule na wei u doktor u bakrau jong ka hapo kari india u doktor HEDGE pi pe na poka YouTube channel pim se ba kabor jong ka jing map bat kabor jong ka jing e bon ki beriu ki yo pang kreu ki yo pang jenjar kini kata demar bakim la ban map habakim la ban map ki sngo jenjar ya la jong ki perkat ki song ye to ka jing mong hapo bat ka tau jepang kani kata ga kata ye ka jemut ki perkat la dau la ban map nyau po nyau sien kamut shabom jukut ngi dei ban la ban map ye kinu ki bala ban ki ba le ba kala ngi Henry ngi dei ban sngo to ru ba kumno jusu ang ba ngama pi bat ukilej bat wan le pop shu ngap khai bhai ka tai ken mata te namar beleng ong pi don ki katu kan ngut ki riu rong ba ki betek singa ki ong kesan le amno kalok jenga kala klim sien ngalama pi kala arsien te perkat lama pi kala arsien Henry ha ka balai sien ru la ha ka arsien ru kadang klim su ha ka balai sien ru don ki balai sau ru kidang sya kumju namar belai ki map si map ye kata kalong ka babak kala pi namar belai lada pi ai jam pelat ika kantai lada pi ai li pelat ika kantai ka penon kam bakala ya ketu kabor ke jempi ngongi pi na kapor la si pilat taj basngap wat ju ai la kadanut haka kantai yo ko yo dong mani rot ya jing khalan jempi wat ai li utlik ka kantai ke balek ke sidot pi don kam long kerat pi don kam long no senjal kat kum jing kai jung ka bible na kapor pi la ya sngo haka jing haka video ngabang keren pila ban map di ka ba pen kam ka sindri su ompat kenya ka keren smutu berka sisin arsen dang la ban keren smutu berka ong hoi pe pila bakala kum ni kam tai hoi nga ni ma mata handai pi pe ka kum no kolong la da kolong kum ju em su map ya ka wat pleng su pat ya ka sa ka ji im ku jong pi namar kam la ta ban kala balai pin map hoi blei uang bangin ya map barabor handai ngidei pat ban pan sungtu ha ka praktikal jong jing long beriu jingi wat boleh ruang bawat nom le pop chu kemot ba dei cepat ken ban pan sungsi ya ka ron beriu jingi ngimla ban ni rangkat bor bat boleh hawai kata kalong ka theology ka ladangi pat ngi pa ya kata kalong ka theology ka ba jeliu ngam dak kwa ban ngam jeliu ya kata hanring syukuran ni pi na ka praktikal jong jing im kalong ba ngila ban map ino ngidei ban map hispa na syadu bom jukut ngidei ban map hanring ngidei ban pe khai pat ken kalau kalek kumju dan ni kala la kala sisa tinggi kelet ke bro ni sedang temai ke bro mono bala ban biang gajing imbriu bemla ban biang sedang temai ke bro ke bro ken sokot namar balai ni daga gajing map ngila bok ngin sajop ya ke bro handai la pi map la pi e kalek kumju kadang lek sentrang sawe kadang lek thlai pi kadang lek dom pi kadang lek poi pi kadang penhe pi kadang keren mani pi kadang lek sarong pi kamburom pi wat hadim pi map la arsin la sien ru kene kan thei ngong pi kam dei ga ba bahana ka manta ka chang pi la dadang yelang samla manta ka le kum nei pi la sai le hadin habut kan osin pi map manta pi la itho bat ka kan osin pi map pin jan jaril di pin chupen la ran briu ka ile namar nge janga ngala don cibun ki purlok kam tam ki balarang ba ki bala don kun ru ki ya bu e kata ka jingkili te na ka pata juki te nga jenjar ban jubab namar bale ki la don ha ka jingi tho le singam ketak ngam kwa ban ketak ya ketu ka ya kajingnya kular juki hapo ka hakmat kaduan Henry tangi pi ki perlok samla ki para samla ki bawan sangate lada map don kamban map Henry lada kale kamju te kam hapi ma sedang ada ka wi jing mak mai lech kmat kule